Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong RM Kurba ha ka pratarik ujamang arjar arpusan kala penjari da curfew meet ka ban sedang nadu ka por prabaje men meet bat ka ban kut hadu ka por nrebaje men step hapok ka jingjengai ka basi kilometer na mauput ne zero line jong ka kaput hapdeng ka India bat ka Bangladesh ka bahap hapok uput usam jong ka East Khasi Hills District. Ka DC kala pentip bag jing penjari ya kani curfew meet hapok ka section Iwen Rilai BNSS kalong ban khanglat yaki mender nakari Bangladesh kumjuru yaki dikhot jong ki senking atiar yaki nong khayi tu bad yaki we ki kam runa ruser namar ka jingbom patkiar senarsia hasilanter ka kaput jong ka India bad Bangladesh kabdang hap hapo uput usam jong ka East Khasi Hills. Shu ka DC klaong bakat kum kane ka hukum lamana yik pajba berungtu hasil ter ka kaput hagi kenta bla penjari ya curfew min omsha ban yalum breu palat sangut saneng ne ban ya person klem da yo jingbin omsha ru ban ra ikitiar pen mensau kum ki ding teli ki nar ki mau bat ban le ikam bean bakan thup yak jing shalan masi shalan tu ikimar ki mata yu kwai tompo ki dok hater khong u secret ubiri uslasha bat ki wei pat ki mar namar ke jington kam kerki jong kam kane ka hukum kan trai kam no mardor nak benta arbanai nadu kasngi melapan bena tat hadu kasngi banda pen bena da kumwai pan kabakum kane ka ju ka hukum la penjari ru ya ka curfew meet ha West Janti Hills District bat ki kendon kindaihi ki biasariam kumju ya kane ka hukum la penmi dau district magistrate jong ka West Janti Hills District wa Avinav Kumar Singh.